Kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang bahal subscribe nok menta. Kumba prangut ki male na jala Manipur ki badai na kan hunjai mriu naka hakane ke jala ki lepen pau ka sur ba persya ya kijing dawa ban yo ya kijing sanchar bala ka jong ka badai ro ka jing dawa jung ichi pengut ki male ku ki so jong ka jala Manipur na kini ki prangut wai udai we Malaysiamet kat baki we pat ki dai na ka parti NPF bat NPP ki basan roplang bat ka seng BJP kini ki prangut ki male naka kila soiro ya ka dorkas bala pha shaw menteri rang ba du jonggari unar Ramodi haka pratrik jom nai lar kini ki prangut ki kan thoblang ya ki sa phengut ki nong thau ai na po jala Manipur ki bala pha ya ka dorkas shaw menteri rang ba du jonggari haka dorkas shaw menteri rang ba du jonggari kini ki sa phengut ki male ki ba kambun ki dai ki mai tai ki lapan pa ba ka jing dawa jong ki kuki ya ka jing sanchar bala ka jong ka dai bomla setiawan pediang ka jing dawa ban yo la ka jong ka bor sanchar da ki ITLF bat kuki kala dai bomla setiawan pediang ha ka no ko bentaro ha ka dorkas la pataro ya menteri rang ba du jonggari ba unweng no ya kan hun sipai Assam Rifle na po ka jala Manipur ka kan hun sipai jong ki Assam Rifle dai banweng no na ka jaka bakidon bat banwan rapat dagi bor pahara jong sarkar pedeng harangkat ki pulit jong ka jala ban shngai na jing ma ha gane ka thain dai banweng ru no ya u suspension of operations balade banyete bat kito ki badon menta ban peken ye kendon koloi kat bala ki sa phengut ki male ki la kamru bakaladon ka jing don menta ki briu banabar na du ki tier set ki kuli hakpo ka jala Manipur na lor kini ki jing dawa la dawaru badai ban pengklan ya ki Autonomous District Council ADC bat pan petrai kam ya ke NRC bat sedang no da jing kren yesu